kubor nakaslem jong unongsan Hima. Shim no you Mynsiem Bakhuid nanga Kublai pi baro ki parlok ki parjor ki bayu petnya kena ke video ha kena ke por ke menta ka keteng junga ke long la si dor molong bat ngasyong sa apo deu sao is Kasihil district tene kishnong junga khla bantep ke dan ha hang ni ha thain ding yai ne ha marjan berdum ding yai lane ki bom tep yu lum ding yai ka don shani shi yang dia ngadai ke kun jong i kongkralin maudong bat iba mahmud nang psap kendiat spam kena ke jingruai dan ka music video ka bangin sa Pyllait pet ba haga khadar tarik banai ba khadar 8000 arkuwei ka bahak singi blai banwan te ya kena ke jingruai la ai ka teng wat Shim no Mynsiem Bakhuid Trai danga ka dei ke jingruai niam dan ke jingruai gospel song kumbangi orang tin ang wei Shim no you Mynsiem Bakhuid nanga Pengi jongari sandal siglim koi ngasong sa apo snong na putau hakadong mo pernai te ngapan pau jo sungu iblai sisin hat me por ya ka baudon rengkat pakajing imgo jonga ka baman kasni te ngisu ban aingu iblai bang yo ban sa penmi ya kana ki chulwai ka bangi ai ka teng wat Shim no you Mynsiem Bakhuid nanga dengan cupan kemau ni kapor kelang bayang ni jingruai ni shina hakapor bangidang syam kelas 9 harus na marjar khatsan badi lasiu dor molong tingi kan pau jing sungu yu play ba kadai ka bangin sarake ya ka pentek koson di da kata ni shina ya kana jingruai ka bangi ai kerteng wat Shim no you Mynsiem Bakhuid nga Shim no you Mynsiem Bakhuid nanga dia ya kena ke jingruai la thau da manga bat iwe isam larang ba kata ikerteng i sondal sek lingkoi ibede isam la shenrang dia ya kena ke jingruai ngila thau na du ko por bang ngilai kelas 10 kata kalong high school nong pa thau secondary school kabron sini marjan nong jungi hi dia kata kahap husnam 8000 khatsan hakapor bangin deng late class 10 dia kalong ka burom ka bakrau yu blai ba la artli lai tli kijing ruai ngina thau nam ta ka burom jong blai kadai kajing ai bor ka jong u bangila ban thau om kajing la jong manga lane jong mai bangini thau ni jing ruai Shim no you Mynsiem Bakhuid nanga Tisgo ban aingu pedi oblai sisin hang dengan por ba ngin sayo ban penmi pai ba ya kana ki jingruai ba ki prabangit ki badan po ri kasi ba chantie kin sayo sungo ling ba ki media hakum kanika juk ka bamanta te ngisu ban aingu yu play udal ringkat bat ngi atau snem ngayo ban penbit penpiang ya kana ki jingruai bagi jungi keren gitu ngambil ilasiu tinggi yo ban Pyllait pai ba ya kana ki jingruai tidak leng ngajunga semua banai kublai kerpang ya ki perlok ki bai Shim mata ya kana ki jingruai ke ba amaki kin sarwai bat kin sa pen bat ya kadur bat ya ka jingruai ki jungki tengah patpau sumu iblai bat ngabur ki jung kerpat ka jok kopor ya pi ki perawangit ki bapet bat ki basngap ya kana ki jingruai semua bahabu lem ki jingruai na ka bata ka jungi kenang binang yaila ban penmi ya ki jingruai ya ro na ka bata ka buram go jung dia ngangit scam ba kum ki pat ba nong shong snong ki ba pet ya kana ka video ba pin su pha ban saya pen sa priang lang sa ki wei pat ba ki wei ro kin yo sngau ya kana ka jingruai ho pin sham shibun ki jing dona ba ki jing bakla namar nimpat long ki ba bet ba biang henry ling ba ka jing kershan ba ka jing ai Mynsiem jong pi pat ka pen kemen bat ka pen ka ai Mynsiem yang ngi ken bangindang la
ban yai pen mi shushu ki jing ruai ki ba kham snotenat bat ki ba kham don jingmut te khendet nam ta jonga nga ngla thau khambun ki jing ruai la don lai tali ne sau tali dam bakla te pila ban ye check ha ka YouTube channel jonga ka bangla ai ka teng ding ye United channel shushu phang ka ne ki jing ruai ngan batai biang ya ka ne ki jing ruai la ruai da arngut ki samna ramba kata kalong I ba hopping well kharbani but I ba toning zone de khar but lapan bit pen biang ka soundtrack but ka mixing da I ba the stars im de ba pin ya pek ba but on sa share ya kene ka video ne ban upload ya kene ka video haka YouTube channel jong kabala ai ka teng hopping official channel te tang kini ki kintin ba khandian thuble shibun Shim no you Mynsiem Bakhuid nga Wat Shim no Trai you Mynsiem nga Kerteng chong mi ngan lech bang pen bra